Ka jingtmu ki Pulit ka Assam ban yo ban ra ki Ngut ki Briew ki badai na kathain Lapangap kumju ru na Barato West Kyntait Hills hadien bakila Shah ha ki Pulit katei ka West Kyntait Hills district kamsyam la urlong hadien bakaladon ka Kyntait ka Basani ha ka district session court ha ka absantarik na wing arajar pusan bat baka Ïingkashari ru ka khlam a jingbet iki banra sakajala Assam yathu katlong khubor Kyntait ki Ngut ki bala Shakam katkum katlong khubor ka bau nonglom khubor uyo banlum jingtep kalong ba ki dei ki bala Shakam kenno bandon kti bat ka jingja ka bala ja ha banai risau araja san hal Lapangap ha ka jia kanat hapdeng ki nongsong snong ka tei ka snong bat ki jai penreu karbi ha kani ka jia kanat wei Briew na ka jai penreu karbi na tapat uba ithu kerteng kum urivel timong layam halor kani ke jingja ki bor Pulit ka Meghalaya ki la ujor ka ijahar batei halor kani lakem ye kini ki Briew ki ba ki Pulit na Assam ki lon poi ha chuai bat ban pan jingbet na ka Ïingkashari ban yo ban set iki na ka benta ban penlong ye jing token ki ba Shakam ki kenthop yo dei bor mi boy lamare iver shine dengkan bat upersang khar bat kini ki dei ki basa Lapangap bat ha ki than Barato kini ki Ngut menta kin hap an sat ha district jail West Kyntait Hills kabadan ha juai Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya